kakan hun kinong tray master role kabalatib kum ka all Jaiñtia master role workers labor union AJMRWLU Central Executive Committee hakalai trik no pra arjar prasaw kala litur Kynsan saka Ophis Deputy Commissioner ka West Jaiñtia District banlej bu dorkha sau DC bu unpha e ka jingpan kan mau shop bintirang ba ka sarkar jelaw konrad ke sangma halor kamat Dawa jongki kata ban Pynkiew ya ka Tulop hakani kasni lai lam khamat da ka president ka kong Mary Shangpung ka secretary ka kong wiget full rumut rengkat kit khot master rule da ka bara plakat bat bandawa nakasarkar bakan peniok loy ki Dawa haswa kasngi syat ngan ka pelabu nadu ka khatnyo trik no pra arjar pusaw la sakhiru ba onda ki noilam ka kenhun ki lapoi khmat Ophis UDC la ailat bandung tangkat tu ka nengot ki noilam bat ban khang khrdep ru ik khrdop hakaba kit khot pat ki yang shabar ka khrdop ban up ik noilam kumman syukodo ko all Jaiñtia master rule workers and labor union haka jelang badangsyan kalamaham baniki syat ngan hanong ba Shillong na dukhat new trik no pra arjar pusaw halor ka jingpen slam ka sarkar ban Pynkiew ya ka bainong sngi variables dearness allowance but ka basic flow rate ka jingbam pentrikam ka RCW hakatanat PHC la arpu prasnam na lord ki wedi ki mat Dawa Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya